Ngatharai la don napi ki bala bana bagan naga Redmi ru kala launch ya kata ka phone thama jongka ka bade ru ka special edition jongka tu ka Redmi Note 14 series jongka mat kata ka deka Redmi Note 14 SE mat kane ka phone ka hab haki kerdan jongki budget phone kamut ki phone ki bahapok ka Rp1000 kumba bhitip bakane ka Redmi ka deka sobran jongka Xiaomi mat kane ka Xiaomi ka deka we na ki company ki bahe tam jongkari China ka basina ya ki phone bat ki ki tier electronics bat wat ki kaliru kane ka Xiaomi kasina hapok China. Haka jing sisa kana ke company Redmi M kade ka company baju pau bha hapok India. Bat ke baju bat bun sin kata kenam banangkong kum ka brand ke badi tam yaki pun hapok India. Lane ke bakham he tam kata ka market share jongka. Handre menta na ke banangkong kala poisya ka basau. Namar menta la bat nangkong daka Vivo. Ka ba arpat ka Samsung. Ka balai pat la yok bat daka Oppo. Nang tah ke basau ka poisya ka naga Xiaomi. Kentup ya ka naga Redmi bat Poco. Kata ka dega latest report ke bala sim jingkhen ya kata ka jinghe ka market share jong kinegi company hadu 40% kana ka Vivo kala bat marwe ya kata ka market share nang tabut saka Samsung ka Oppo nang taga naga Xiaomi kentup ya ka Redmi Poco mensyua kinegi phone Redmi M ki julong kita ki budget friendly phone kamut hagador ka babyang ki penbiang ya kita ki features jong ki phone jong ki handre nadu bakila dep ban launch ya kata ka Note 14 series jong ki M kila ja kensan Kim Note juk ban pemik pun temai. Namar katu ke Note 14 series jongka kala syak ben bah bakar rem dor pelan. Bat kam ya hapsuk kita ki features jongka bat ka dor jongka. Tekum ta ki bru kila sedang ban wat da kiwe ki brand. Kum ka Vivo, ka Motorola, ka Infinix bat kiwe. Ki bak hambiang kita ki dor jongki bat ki features jongki. Ta anyways hagana video ngin ya page ya kita ki features jongkane ka phone temai bakila launch. Ka biang nem ban thit ya kana ka phone. Handre wat ya sam ki pat mo anda view snyo ya kita ki features jongka. Te haswa bengan sedang ngatrai pila ya tip hi ka kamram jongpi kam tamle kito ki basai support ya kana ka channel jonga. Kata da ka ba pia like ya share bat comment. Bat ai ru ya ka hype anda pila dep ban ai ka like jongpi. Bat ya kito ki bompat la subscribe singamba subscribe mo. Te ya ngin sedang ban page ya kita ki features jongkane ka phone. Te ngin sedang sywa haga design bat ka build jongka ka design jongka kalong kum to mo kipit ni kum to lightly kita ki kamera jongka handre kalong kum no kita ka kamera jongka ngin saya page mo nang ta harum nang toro kila ai ru ya katuka Redmi branding jongki bat ya kana ka pun lachna tang daki plastik nadu ka body ka frame bat ka bak jongka nang ta ka jing reben jongka ka pun lane ka thickness jongka ka point niau point khandai mm bat ka jing khia jongka pat ka point sispa khandai gram hagi sim card kana ka pun ka support tang daki dual nano sim card bat haka IP rating M kana ka pun ka aitang daga IP64 mentagi singi haka dor ba kana ka pun ka poem kiwe ki brand kila ai daga taga IP68 bat ka 69 bala long waterproof ma kata handre haka ne ki aitang daga taga IP64 kampat long kataga waterproof tanang taban unlock ya kana ka pun ki ai daga under display fingerprint daga taga optical sensor haki color kana ka pun ka don light ka banangkong kataga titan black ka baar kataga mystic white kabalai pat kata ka crimson art tehang ne pat nginya pe ya kata ka display jongka kajing he ka display jongka na pun kalong 1.2 inci da kata ka full HD plus AMOLED display handre ha kana display am kam support ya kata ka 10 bit kamut kana ka display jongka kala ban produce tang 100 million teli kita ki colors kat bah kiwe pat ki brand kila support da kata ka 10 bit ma ka display jongki ka 10 bit display kamut kato ke display jongki kala ban produce hadu 1 billion kita ki colors handre hakane kala ban produce tang 100 million ma namar bakim aya kata ka 10 bit haka HDR10 plus daga nag display jongka ka support haka refresh rate ki ada ka sispa Hz nang ta haka brightness jongka ka poi hadu 1000 sispa nits kata ka peak brightness jongka bad haka display protection pat ki ada ka Gorilla Glass 5 temen tapat nginya poi ha chipset jongka chipset lano prosesor ki ahakana ka pun kata da MediaTek Dimensity 7025 Ultra lane nia hajar arpusan ultra mo bat 100 nanometer ki snayu una prosesor ta umi nadu menin snemo bat umde uba klanbor hakador bakila ay kana ka pun am la don sibun kiwe ki brand ki ba ada utu MediaTek Dimensity 7300 uba la kham klan sibun ya uno 7025 ta haka antu tu skoro una prosesor uya tang sau laktam flop hama hang nete ka pen iya ka jing telot jong neu prosesor namar kane ka skor M ki juyo tang haki pun ki ba hapo 10,000 ngin sapo ha ka benta ka dor jong kana ka pun ngin page kan no ki ai mo te ap hadu kata ka benta jong ka dor jong ka te haki games kum ka BGMI kana ka pun ka support tang daga 40 fps kampat support wat daga 60 fps ru ndai tang daga 40 fps habai i kumne kapan i ba kana ka pun ka telot bhaga taka performance jong ka de te haga software pat kana ka pun ki ada ka Android 15 bat utau Hyper OS utau UI jong ka
Dah haki updates amla ban tip kan no snap kin ai am don guarantee mo ya kata. Dah haka RAM bat ka storage jong kana kapun ka don tang ka we kata daga 100 GB ka RAM bat sis pa GB ka storage. Bat haka jai RAM bagi la ai kana kapun kata daga LPDDR4X bat ka jai storage pat ki ada ka UFS 2.2. Hang ne ruka flop namar baki ada kita ki model ki balak khamrim. Kat baki we ki brand kum katuka lawa storm play kila ada kata ka LPDDR5 bat ka UFS 3.1. Kita ki balak kham state mo kita ki jai RAM bat ka jai storage. Handre ka ne pat ki ada kita ki bak khamrim wat lada ka khamrim ya kana ka lawa storm play. Teman tapat nginya poh haka kamera jongka kana kapun kumba pi imene baka don light li kita ki kamera jongka mo nadin kabanang kong ka 100 megapixel kata ka primary kamera jongka bat kala support yaga OIS bat ha sensor ki aha kana ka kamera jongka da Sony LYT 600 une sensor tu la khamrim bat haki video seru kana kapun kala ban shoot tang daga 1080p lane full HD 30 fps kat bahagi we ki pun temai menta kila support dagi 4K video mah naduk ka front haduk ka back ru Andre hakan nepat wat daga bak kamera jongkaru ka support tang daga tuga 1080p 30 fps. Tenang tah ke kamera ka ba arpat ki ada ka pra megapixel kataka ultra wide kamera. Bat haka tuga kamera ba laipat ki tang daga r megapixel kataka depth kamera. Tenang tah ka front kamera jongkapat ki ada ka rp megapixel. Bat haka neru haki video ka support tang daga 1080p 30 fps. Taka kamera jongkaru ka flop hama. Temen tapat nginya poh ha bateri jongka. Bateri jongka na kapun ki tang da usan hajar sispa CPU mAh. Uneru udang kamrit mo bateri jongka namar ladai compare bat ki we ki brand labun ki pun ki ba ai daki 1000 mAh. Taha charger jongka pat ki ada usapusan watt. Taha ki we ki features jongka kana kapun kadon nyau teli kita ki 5G ban. Ha wifi ki ada wifi 5, bluetooth ki ada bluetooth version 5.3. Nang taha ki speaker tekila ai kita ki dual stereo speaker. Bat haki mic ru ki ada kita ki artili ki mic lana ki dual mic. Bat uto 3.5 mm jack ru kila ai. Bat kata ka wide one L1 ru ka support ka kamera tu API ru ka support. Bat uto IR blaster ru udon. Ka NFC te ki claim ai. Teman tapat ngini poh ha dor jong kamo kamen. Namar barok ki phone em kamen jong ki ka de ka dor. Katno ki sim katno ki ai mo. Barabar haba pithit phone pide ban page wa ya ka dor. Namar ka dor katno ki sim katno ki ai mo. Katno ki ai ya kita ki features katno ki sim ya ka dor. Tahang neru nginya pit jaga taga dor jongka. Ka dor jongka na kapun ka poi khat sa hajar khandai spa khandai khat san hajar mo. Habaya pit jaga na ka dor jongka ta kala khamrem de. Namar ki pun bha kita ki jingduna jongka. Nadu processor ka IP rating u bateri nang ta kitu ki jai RAM bat ki jai storage. La bun pelat kita ki jingduna jongka. Hendrai ka dor jongka ta kala khamrem de. Namar ha ka tu ka dor kila don da ki we ki pun ki ba kham khlan kita ki features jongki. Ngamtip mano ban thit jaga na kapun mo. Namar ka na kapun ka don chi bun bha kita ki jingduna jongka. Namar ki features jongka na kapun em ki srim thick kum kitu ki features jongka tu ka Note 14 jongki. Handre hakane ki pen kelatan kendiat haki colors jongka bat ka design jongka. Handre ki features jongka pat ki srim kum kitu ki features jongka tu ka Redmi 14. Haki tu ki snam kat pra kat kendai arpeo takana ka company ka pau bha namar ki khambiang kita ki features jongka bat ka dor jongki phone jongki. Ngaru ubaju bat yakine ki phone Redmi. Handre lada pipit menta kana ka company kala flop bha mo kita ki phone jongka. Bat kila duna bha kita ki phone thama jongka. Tekumta khambha ban kiar mo na kana ka phone kumba phi mene ya kitu ki features jongka ki flop bha mo. Tana kata ka daw khambha ba phin kiar na kana ka phone. Dang la ba phin thiet da ki we pat ki brand mo. Tementa ngathrai lang ba kana video jonga phila shai mo ya kita ki features jong kana ka phone. Bat phila la ru ban kiar na kana ka phone. Namar omdon mano bakwa ban bat ya kita ki phone ba kham tlot kita ki features jong ki kham tam dei u processor kum ha kana ka phone mo. Telada phi kwa ban nang yo i kum kini ki jat video ki ba ya de shapang ki phone thamai bat ki we ki tech updates. Singa ba like bat subscribe ya kana ka channel. Tengin sempat hagawe pat ka video jonga kublai sibun.